naga gospel jong Matius nong ba arusan kerkot benengkong hado kalai tetapi dan gi yang kisem jong pi bat ke Bible ke jong pi bat ya kai ke mengkeren ne ka dai keberan ha ka tukul nong ka ba arusan kerkot benengkong hado kalai hani ke keren sepang ka parsi sepang ki Thesati si sepungut ki Thesati unang lek kurem ha ka ne ka parsi long ba ulah Islam, bat ulah pentut ya kabanwan. Ulah Islam, bat ulah pentut ya kabanwan. Nyimtip balai, misalnya bertanya ini balai Islam. Tulai tangba, iran kam mentip ba, misalnya klet ba on sawan. Misalnya klet ba udai banwan, ane ulah kular ba onwan. Imat keren kedau balai lapun Islam. Ada gini kisni, ada kemasi yato, ada Islam munong lej kurem, Islam munong yato. Si kidan sibur gidau. Di kedau ko bakhmat bahang labalong kadai nak kam jong, kadai nak kedau jong trafik, kelak bendai nak kedau ba ke trafik, jur palat, kasnio palat kesurok. Si kidan sibur gidau lesin ong imat. Kariam kabej empat kamlong fit kambit kambiang bat komtarater handai habang ipai sepakan nika sepang uniu nong let kurem long ba olah penslam sepang hakata ka jingwan ka jong to kendiat habedei ba kenika jing khawai shong kurem ane ka shongkha shongman hapedeng jong kijiu ta julong kumne ningkong ka don ka jing ite ktien dei ka jing ite ktien kabasong an nadu kabasdang dai bat balapan bet yaki daki kime ki kpa kata kada ke jing sedang jong ke jing ite ktien kalong kabasong an bat balapan bet yaki kime ki pa nata kani ka khamlong tang ka family affairs ani kadai tang habede bat ka kamyeng ka batang kendiat ila bandon ha kata kapor bat kajudan kata ka jing siu nagaliang jong ka kentai yau shenrang ya hakarin dia jongi ngiju tip hai ka kum ka dauri oi kani ka kelalong ka praktis ka basneu hadin buat ba mentala penduk na percang ban penduk no dei ha pedeng juga jiu kejudan kata ka jing siu na galiang juga kai yau shenrang nata hadin kata kadan kata ka jingete ane ka jing penskam ka bolong public ka bolong pat ba apat na ka yeng hakipat ba ki babon dei kani kalong kum ka jing smai dei kalong kum ka jing smai hapedeng jong kini ki arngot ki bayate bane shongkha shongman hangni ru kidan ki ta ki jing ai sngubha bamar kliang bat kala banne hado sisnem ru shwa bandon kata ka jing khawai shongkurem dei kala bandon hado sisnem ru ban up ya kata ka jing khawai shongkurem balai kalong kamta namar ba urang ba ane unong let kurem uhab ban pen kre dei nama uhaban siam ka jing kle uhaban pen kre ya la de dei habede bat kam ka jam kumongi ongi ba undiang hala ke jong ki kejat bang pen kre wat ban snaru ya ga yeng bakin syong kensa hadien baki laya tho ane ke laya syong kurem bat la ka ba iet ke jong kani ka de rukom bagi jule hapedeng jong ki jiu de ha kani ka benta jong ki te dei kalong ka ba scam ha nanang pen scam shu bat kata ka jinglong scam kalong tik kumba along si tengah ba da kempat dan ke jia dei hapedeng jongki kum si tengah dei kalong scam ha bala da ki kwa kum no ban ye divorce ane ban pelaj no da ke nu ki dau ki ba biang hoit ka tin jublai ka khang ye kata na do ko por jong ka testament ko berem pa na do ko por jong jisuru hendai dan ka dau pat ka ba biang kum ka jingklem siliang dei ki hap ban ye pelaj da ka anhi kata kemur kalong kumbala e shongkai kalong shong an dei kata kade benta ka ar bede ba ka shong kurem ka jing yate hapedeng jong unong let kurem bat kanong let kurem nata habede ba ka jing khawai ka benta ka balai ha ka jing khawai shong kurem pat lapun kre bor ha ka yeng jo ka kentai banang tau nong let kurem pat on sawan yalam yaka on lawan shau Manyalam ya ka siya kata ka jaga ka bala pen kre ka yeng ka bala pen kre
kan ni pila ban iru ka jingkran jong Jisu gospel jong Yohanes nong ka khat sao wong an net ban pun kre ya ka jaka jong ne ya ka yeng ba andang la da ban pun kre ngan sawan sao pada pi kan ni ka rukom ka ba la ringdur na ka shong kha shong man ani ka maret sepeng jong kijiu na ta ka jing kwai shong kurem kala ban ne hado sisnem berkat hado sisnem ngonong hado stio sorry hado stio kala ban dan kata ka jing kwai kemungkinan kwai boro stio de kambun sien ka jing kwai shong kurem ka long men met balai ka long men met na se ka we ni gidau bagi nong batai ki ong ka de namar ba men met ki bre ki kham ya laj lo baro khoj nang ta shu ru balara ki decorate ma da ki ta ki jing thang ding ba per ki ba pet itnat ka kham itnat ba ha ka por men met nang ta shu ru ka julang ka rukam ba ka jing kwai shong kurem kala balong chitang met chitang sniaru kat kapor jong ka jingwan jong nong lek kurem rai baro hisngi ka de ka jing pen kre na ka liang ka yeng jong ka kanthai but ka jing khawai kan sedang tat anda unong lek kurem unwan kan sedang ka jing khawai anda lawan unong lek kurem but judan batip ha ka no kapor ba u unwan unong lek kurem judan batip hindai ka badawa na ki kalong ba ka kanthai ka di malong bor ka la kre kisenran jongka kan dei balong ke bala kre but nadong sidong ki dei ban sulong be ke bala kre lada jaba slam subo umpai barasimeru kala ban dan ke jing khoi syukurem ha ka si ke bobot aban poi ke si bobot kala ban long ha kata karukom tingi hene ka baja kini ki thai sati kini ki senran kini ki phongut kini ki basong senran kini ki thai sati kita ki bridesmaid long ba ha kata ka jing pen slam jong nong lek kurem kila sam thea bat kila yo thea tiamla ban keno yaw nong lek kurem namar bagi dei ban update bat udah tikenaro ba unwan ada pen slam ndei ban keno yaw nong lek kurem si phawut ki thai sati san ki ba be bat san ki ba start ka ba thau yangi ki nong bot ki jong Yesus Kristus ka batau yang abada pi kum ki Kristan baro kila kindet hakapor ka bawan namar mtep kapor hade habala perda wang hakmi unong let kure mulawan ladon ke jing perta baro ki diben yang ban let on khamtam kini ki siphongot ki bai ki wa hakti kejat jong kanong jong ka kenthai tangba sangut kimlong ki bala khre kini ki sangut la kho de ki thai sati ki babiet kini kita Kristan ki batang ha kerteng ki bom ithu shisha yo trai ki ba ko phniang jo ki long kalalut no kini ki sangut par ki dei ki thai sati ki bastat ki bala khre lupa ki bala khre bha ki ba shisha ki babat ya kaktien jong ka shisha ki babat ya kaktien ka jong blai dei sibon bagi nong batai ki ong ka phniang ka dei kaktien jong blai bo ka syarak ane ka ding ka dei kata ka jingsha jong ka gospel ba kam tar der te kam dei ngi ni ka por ban khlie kita baro dei ki jing batai dei ni dan kam ban tip ya ka benta pedeng jong ni ka farsi ha ka ba ong ba ngin long barabor ki bala khre yin long berbor ke belakre. Di kita seti ke bebet long bagi syarak jong ki kila lip no. Marsnya sengoh hakmi unong lek kurem lawan ladon ke jing pertah baga jing risa baga jiken hoy. Dei. Te namar ken mau kila lek kenang. Syakada ke jing khawai shong kurem kila pen krek kenang, kida ap kenang, ban syarai, ban pen krek, pen ban ki kendet andau lawan namar kila yo tiano. Kita kisan ngut pat kibastat kila penme eksyarak jongki kila hap yok sai jong kesyarak ban pentemai ban pendap peniang biah kita ki kulpi jongki kenang bagading kan me makin lek ban syau yau tau nong lek kurim hari kita ki wai pat long ba kila pan kiliang lem hari yang ngimdap watang yang laderu bat ki haban mi ban liwat ban itiet simet hari ka basusi kalong anda kilawan pai Nanta nolor bag peniang ru kimyo lakhang no ya ka jingkhang lakhang no ya ka jingkhang
Siteng na kita kibala sakhot sa kajing khawai syong kurem. Kila yok benta, ha kajing kemen, ha kajing subha, dai, ha kata ka wedding party, kabala pun kre. Siteng pat kila do'lot barok ya kita ki eke kibala snow syapang kajing khawai. Dai, syapang kita ki eke kibala let's say dan pereng joki kim 4 Julai cha kajing khawai syong kurem no. Hene kila ya snow kumno ka julong kajing khawai syong kurem ha pedeng jong ki jiu. Dai, kaba kemen, kaba subha, dai, kaba yo ikata kajing subha ha kata kapor ni long ba kila do'lot tang namar ba kim sim lalong kibala kre. Kila ya sa kila kerpat ban yo ban rung. Hadai try jong kajing khawai wang ngam itu ya pi. Kila nang perkhat ban dai kila nang perkhat ba unong let kurem unwan kloi ka syarak ka jongki kandang me handai ulawan slam bat laong ba kila yo thia no kila thait no ban up yo thia no ba anda kila keden beriu na ta kajing yo thia kala dir no kapor ki perkhat ba unwan kloi handai unwan slam kani ken kadai kata namar habang yimnang ban up community ya ka jingwan ka jong try ka don ka jingma nakam ta jonga ba jong phiru kumjo